Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka sorkar jylla kaba la shong pyrkhat kam ha ka 26 tarik u Risaw 2023 ka la ïathir sani bha ha kaba ïadei bad ka jingtyrwa jong ka General Administration Department bad ka tnat PWD Building ban shna ïa ka Circuit House ne ka Meghalaya House ha Delhi, kata ha Aurangzeb Road. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong u la ïathuh ba ka sorkar jylla ka la ïoh ïa ka mang pisa bad mynta ka dang shong pyrkhat ban bishar ïa ki kot ki sla ba donkam na ka bynta ban khot tender noh ban shna ïa ka Meghalaya House ba thymmai ha Aurangzeb Road ïa kaba yn mang pisa kumba 30 ne 31 klur ei ei. So, in fact, we already got the sanction. Now we are working out the necessary documents to invite the tender for construction of the new Meghalaya House at what? At Aurangzeb Road. In fact, the sanction amount is about 30, around 30 crores, 30, 31 crores.